Ka samla twinkly Greece yaurod ka badai na plang ban broy ka bamarjan bat ka mausen ram kalala ban ruai bha ha ka India's Talent Fight Season 3 ya ka bala pelong haderadun Uttarakhand ha ka ba kalawan ha ka Kyrdan basaw ha ka final bat kalayo khurru ya ka nam Best Performance Award haba ai jingkren ka twinkly Greece kala ong badai lingba ka jingdon ya ka mon bat ka jingmut ka baskem kasala ban hikai bat ruai ki jingwai hindi ha ka ne kerinsan tinggal astang kadon ka jing perkat hapo man simba kumno kin ngen la akad kine bangan yakun persai kine na marga weru ka de galong bakasin ka banding kong ka bangan jam kine ki stage ki bahye henry wala ka taru uble klem la khang katakalan upli ya takilat bat hadu bangan dapoy ha kane ka pach pamenta Ka Sports Authority of India